Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Na ka sakramen bakut tang ka duwan barlong Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Na ka sakramen bakut tang ka duwan barlong Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Na ka sakramen bakut tang ka duwan barlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ha la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan wan ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ryngkang jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw u bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lyngmeit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mih pat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba ïeit bad ba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, Isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snem, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Kynrad jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snem, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Kynrad jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang bashitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To To isynei ïa ngi ba la ïakynduh baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba la ïakynduh baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom ba khraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubak, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ha kane ka taïew bakhuid ngi wan puson halor ka rukom ba me la pynshlei ïa ka pyrthei baroh kawei da ka jingisynei jong me. Mem shym la kyrnga kylli haba U Blei u la tyrwa ha me ïa ka jingtyrwa ban pynim ïa ka mynsiem briew. Bad me la kohnguh kum ki khun ba ïeit jong U Blei, bad me la ïaid haduh ba kut ka jingim ban pyndep janai ïa ka saiñdur bad ka mon jong U Blei. Me long u khun babha jong U Blei, uba la ïeit ïa ngi ruh kumjuh. Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingïeit da kaba me la pynim ïa ka pyrthei baroh kawei. Shim dih pura ïa ngi ruh, ngi kiba tlot, ngi kiba duna har rukom. Namar ngi im ha ka pop, bad ngi ngop ruh ha ka pop, bad ngi sngewtynnat ruh ban im ha ka pop bunsien ban ïa kaba im ha ka jinglong kaba khuid. Ka long kaba eh ïa ngi ko Jisu ban ïehnoh ïa ka pop, bad ngi don hapoh ka jingïaleh barabor. Tang ma me marwei me lah ban ïarap ïa ngi ban laitluid na kane ka jingthan jong ka pop bad ka jingkhring jong ka pop, bad kumjuh ruh na u nongpynshoi. Jisu, ha kane ka taïew bakhuid, katba ngi puson halor ka jingmaïa jong ka jingpynim jong me, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban dap da kane kajuh ka bor kaba me la tyrwa nalor ka diengphna. Jisu, don napdeng jong ngi kiba pang kiba shitom, don ruh napdeng jong ngi kiba la duh jingkyrmen, don ki kmie ki kpa kiba phai dohnud namar ba ki khun jong ki kim kohnguh shuh ïa ki. Don i mei-ïeit i pa-ïeit ba duwai lang bad ngi ha kane ka por, lehse ki dang tih ah, hynrei ki don ka jingangnud kaba shyrkhei hapoh jong ki, haba ki ïohi sawdong jong ki, ïa ki khun jong ki, ïa ki khun ki ksiew jong ki, ki ïaid tam sneng lynter. Kyrkhu ïa ki baroh katba ngi puson ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai ruh lyngba kane ka sap 34 khatkhyndai ter ter. Ki jingtynjuh u bahok ki bun, hynrei U Trai u pyllait ïa u na ki baroh poi. U sumar ïa ki shyieng jong u baroh, kawei ruh kan ym kheiñ. Ka pap kan sa pynïap ïa u risniew, kynja uba isih ïa ki bahok un sa rem. Ïa ka jingim ki shakri jong u, U Trai u siewspah, kat kiba leit rieh ha u kin ym shah rem. Ko Jisu, kane ka bynta jong ka Salm ka long shisha halor kane ka aïom, halor kine ki sngi jong ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah shitom jong me. Me long u bahok bad me long ruh u khun ba ïeit jong U Blei, ïa uba U Blei u la sngewbha eh. Bad me la kloi ban pyllait ïa ngi na ki jingkordit jong ka pop bad ka jingsniew kaba har rukom. Bad me la tyrwa ïa lade ban long ka langknia na ka bynta jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka por. Me long U Blei uba la kloi ban sumar ïa ki shyieng jong u baroh. Me long U Blei uba la sumar ïa ki shyieng na ka jingkheiñ. Wat uwei u shyieng ruh um shym la kheiñ namar ba ban pynurlong ïa ka saiñdur ka jong me. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ka pap kaba bun ha ka jingim, ka pap ka pynsniew ïa ngi na ki por sha ki por, bad ngi kylla long ki risniew. Tang ma me marwei me long u bahok uba lah ban pynim ïa ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, katba me dang tyrwa ha ngi sa shisien ïa ka lad ka lynti ban lait im. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to ngin nang kyrpad rit na khmat U Jisu ba un dup nang ai ïa ka bor ka iktiar halor jong ngi. Da kajuh kata ka bor ka iktiar da kaba u la pdiang ïa ka jingshah shitom halor ka diengphna, un pynim ïa nga bad ïa phi ruh na ki pop jong ngi. Nang aiti ïa ki pop jong ngi, jong phi iwei pa iwei. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu, Jisu kit lem ruh ïa ki pop jong ngi. Ïa lade shimet ngim don por, bor ban kit ïa ki pop. Ngi nang tang ban leh pop, hynrei ngim nang ban laitluid na ka pop. Ngi donkam ïa ka jingaiei jong me ko Jisu ban laitluid na ki pop. Ïarap ïa ngi ki nongpop bapli, bad isynei ïa ngi ko Jisu ba ngin dup lah ban wan phai sha me da kaba sngewrit ka mynsiem. Kner la ka kti jong me ko Jisu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem ba dap da ka jingdum suda, halor kiba pang kiba shitom ba sngewtlot barabor, halor ki khun kiba ïam sngewsih, halor ki nongpop. Bun ki khun napdeng jong ngi ki long kiba im ha ka pop. Jisu, lait noh ka bor jong me, ngim lah laitluid. Ïarap ïa ngi ko Jisu ba ngin lait na ka jingpynrem jong kane ka pyrthei, jong kane ka juk, ba ngin dup ïoh ka jingkyrkhu nalor ka diengphna. Ko hynmen ko para, to ngin nang ngeit ha U Jisu, phi kiba kyrpad ïa U Jisu na ka bynta ka jingisynei ka jong u, ba ma ngi ruh ngin ïoh jingisynei ha kane ka taïew bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. jingisynei ka jong me. Pynkoit pynhiar ïa ki bapang kiba shitom hapdeng jong ngi. Nga sngewthuh ïa ngi nongpop baroh. Haleluya, haleluya, haleluya. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, pynkdam ïa ngi Jisu, pynshlei ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, kynmaw, kane ka long ka por kaba kyrkhu tam, kane ka long ki sngi, kine ki long ki sngi kiba kyrkhu tam. Bad ngi dei ban pynrit ïa lade, puson jylliew halor ki pop, kyrpad ïa u Jisu ban pynshai kawei hadien kawei ka pop ha ka jingim jong ngi. Pynkhreh ïa lade ko hynmen ko para, katba na ka Holy Redeemer Renewal Centre ngi dang pynkhreh ïa phi ban phla ïa ki pop. Lehse don bun ki hynmen ki para kiba dang sngap bad puson, puson bha. Bad pynbriang ruh sha kita ki hynmen ki para ki bym pat tip ïa shaphang kane. Bad kumjuh ruh pynsngap ïa ki ba ki ruh kin ïoh pynkhreh. Ai ba kane ka taïew ka long shisha ka taïew jong ka jingpynim na ka bynta bun ngut, da kaba pynkhuid ïa lade wat na ki pop barit bad na ki dak barit jong ka pop na ka jingim jong ngi. Ngi nang duwai ba u Jisu un nang ai ha ngi ïa kata ka bor ban rat dyngkhong ïa ki daw tynrai jong ki pop baroh na ka jingim jong ngi. Katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu, ngi nang pan ruh ka jingkyrkhu halor ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh ba la sakma, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ha la lok ha kaba mynnin, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.